Ka kashari jong u M Kumar, Special Judge POCSO, West Khasi Hills, ka la rai pynrem da kaba hukum mynset along 3 snem kynthih ïa u Phrangsngi Ryntathiang bad daiñ kuna 10,000 kum ka jingpynshitom halor ka jingdon kti ban leh beijot ïa iwei i khynnah kynthei ba dang hapoh 18 snem ka rta. Ka kashari ka la hukum ïa u nongshah rai pynrem ba lada um lah ban siew ïa ka kuna kaba 10,000, un hap ban bteng ka jingshong along sa 6 bnai. Ha u kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police jong ka Eastern West Khasi Hills, la pyntip ba ha ka 4 tarik u Naitung 2023, ki pulit ki la ïoh pdiang ïa ka jingujor ejahar pyrshah ïa u Phrangsngi Ryntathiang, uba la 27 snem ka rta, na ka shnong Dongki Ingding, Eastern West Khasi Hills, halor ka jingdon kti jong u ban leh beijot ïa iwei i khynnah kynthei. Ki pulit ki la register ïa ka case ha Mairang Police Station hapoh ka section 506 para 1 jong ka Indian Penal Code, pule lang bad ka section 5N/6 jong ka POCSO Act, ha kaba ka jingtohkit la pynshet ha ka Sub Inspector A Thongni. Katba ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat, ki pulit ki la kem ïa u nongleh kam bamman bad la set ha judicial custody.